Seng bean ka Hnlc National Liberation Council na ka Hnlc. Hagasngi thoding ka arpo khandai tarik no pra arja arpaulai. Kala persya ya ka jingtmu jong ka sorkar jala ban khang no ya ka maumlu chara cement limited. Haka kerwo syakilat pathai kubor usan kupar Nongtrei, General Secretary kam Publicity Secretary, ula Byrngem ya UMLA ke NPP na Sohra, uba Gavin M Melimngam, ba udai ban syem ya ka jingkit klik ya ka nega jingkenduk mau siang ke Mccl, bat udai ban ino ya ka jinglong MLA, lani ka Seng kan syem ya ka jingkit klik. Ka Hnlc kala Tyrwa ban ajing yarap ya ki Nongtrei ke Mccl da ka basiu ya ka tulop, ba manla u Bnai 8,000 lada ki Iasoh tilang ha ka jingyale jong ka Seng, bat kide ban long hapo 10,000 senam karta. Ka Hnlc kadang don mentah ka jingya keren Iasoh ha pedeng ka sorkar jala ka pedang ya chakmat. Usan kupar ula keno bah ka jaka ban kentiu ya ke MCCL ka sorkar kala persyang ban pentroin ban ailat ya ki wiki company badai try nambar jala bat kani kan keta ya ka jing sengau jong ki try shnong.